Kini ka Akashvani Shillong ka khubor mat puli di ka samni jana kimat kongsan jong ka khubor. Ka kot ka khia ka pen klan ye sincha khadar ba kanti ka pahu pahai ong menteri rang badu Narendra Modi habakran halo ke jikladur ha ka rukom aju sumar ke India. Ina okam ba Shembon lang renja bat hiar na ka shuki CEM jong ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC. Syanan yo kan negrin sia ka jaka ajing sumar ka bakerpang ye kibri ki bayo ikijak jing pangibit. Bat palak khatar jarmut anwani sim menta kini ni mare ha kalempong soara international half marathon ka basau ka ban long masi sajan. Ki khubor ka babria. Menteri yang badu Narendra Modi nang kasi keren bat kedaw lor ka jiyo ajing itu ka banang kiyo ha kaliang ka jing keladur ha krokom ajing sumar ya ka kot kya. Kum upaya ubakongsan hakaroy kaman hakari. Umudi ulaya sam yak artikel kebala tho da iwe niki cardiac surgeon bapana magari Dr. Devi Prasad Shetty kebala ai kerteng tying health to productivity. Menteri rang badu ba amba ki sinjam ha kajing tu ka kya akari ibakam thot yak Ayushman Bharat Poshan Abhiyan ba ka Swachh Bharat Amtang magkila kampun bahali ka kot kya ju ki ba hendai kila penklan lu ya ka yo ka kon umudi la banjor ru da ka ba om ba uyoi ba ka kot kya ka long kum ka seng kadang bat om kum ka jinglut ni ka dor ka ba bansil ka ba kanti ya ka sinshar kadar bat ya ka pahu bahai Menteri Thamai Katnat Labour Janggo Sarkar ni kahalia ubab Methodius Dakar ula pli bat pensdang ya kajing kmi binia ha Katnat Labour kaba aidak bakin dan kijing penkela ha kirukom trikam bat kijing penha ya kasandur ha kajing pentelon ni kikam kijam ha ketika Katnat Sarkar kenang banla pendek ya kijing na kajing mandrum kertep kiba bean jong kiminderi Sepo uput usam jong jalan Meghalaya. Ubak Methodist dekar ula banjir daga ba ong ba ka jingjop jong ka tenat ha ka jing trikam jong ka syong ha ka jing trilang bada ka jing ketli bat om pang uwei ubri usimet bat ula ong ru ba ka jing kmi bnia kan sedang da ka jing pli jumut ka bayar kenang ban la bantai ya ka rukom trikam ka ba kentup ya ki babun ki benta ha ka wi ka thong da ka ba shim kya kerpang Banyada ya kabit kebiang joki pak nong sosnong kejela bat kinong belah. Ubak dekar loong ba on kemibnya baru halo ki kendon bat kimat ki bede bat ke kambela na kawi kejelas kawi pan ni ke interstate labor da ka basim kia banyada ya ki trai jela kat ba on sya apat ya kinong pre ki bawan nabar kejela kat ba kum ki kendon jokaan kenang baki kam kinia chaprang. Chief Executive Member CEM Jongka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC Uba Shembon lang renja hanim kasi lahiar sukino nakakam CEM hak baula IT ya ka CTA na kam gujong ha chairman Jongka Council uba strong pillar kharjana ha ka jida ng katlang joki wegi dikot Jongka Executive Committee da ka ba ay daw baula hiar sukino nakadaw ba umdan hakamet ka part ka bakot bakya When ki dukhat ka DPP ubalam ru dukhat jang ka executive committee uba Powell Soklan ulang ba ka parti ka sungo pan pediang ya ka rajo uba Shembon lang ranja handai ka hapat ban buram ya ka daw bo la ai ka bede ba ka kot ka khia ka jong u hakui pat kaliang ka VPP Parliamentary Party ha KHADC kalaong ba kadang ka jishan ya ka baskem ha ka jingelam jong ka party bakan sim ya ka sinjam ka badan kam tam ha ka bajit yung nong yelam New CEM Bathamai ha KHADC Ka College of Community Science CAU Imphal Tura nimbasi kalarakhi ya ka foundation day ka ba apu ar jong ka ha district library auditorium Tura ba ha ka juga por la penong ya ka jingelang penwai ya ka training program jong ka MSR LS hak ba la penpu penping ya ka jingelang da ka jingedan ng katlang jong u deputy commissioner jong Obas Garhus u Vibhor Agarwal bat UBDO ka Saksela u Emmanuel Negam Sangma Dr. Jyoti V. Prasad ngan ang biyang ikatu ka Dr. Jyoti V. Vastrat
din jong ketiga jaka ajing kai kala keren lo ke jingya chaprang jong ketiga college ba lawan ra ru ke kai phon halo ke training jong ka MSRLS ha ka ba kinong sa ai kai pin tibet ru kila yo lat ban ye thu yela ki jing sem na ketiga training ba kila yo ye ketiga jing rakhi la pin kut ba ki program pin ilariti ki ba kun thup ye ki jing shan bat ki jing pin iriam kani ko khubor kawan shapina ka Akash Bani Shillong Naka Akash Bani Shillong mentang ini beteng ya ki khubor ki berangsa ka Northeastern Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Sciences kata kani GRIMS sem kon sayo ya ka jaka aju sumar ka bakarpang nak bentai ki beriu ki bayo ki jat jingpang ki bayo bid ni bala ban sapriang u director jeung GRIMS u Dr. Nalin Mehta ulang ba ketika jaka aju sumar ke bakarpang kebelatip muka critical care block kebelasna lembaga skim PM Divine ha ke jenglut ke ba si spa arpo keluar tengka kelajan poi sekaba depte ha ke ba la kemilinti ba on la ban pleno eka ha ubenano pram tausnen ketika critical care block kandan haka ya sispa sanpot ligi jingtia ibakan tup ya sanpot ligi jingtia aha ICU aku sampeli ki high dependency units HDU south ligi kamra put ni operation theater ki isolation ward bat ki radiology unit u Dr. Mehta ulo ong ba kajinya saprang kakam ha kajingtei ya ketika jaka sumar kalong ke step bat kanla banong kajing yarap ke bakong san ha ke ba aju sumar ya ki bri ki bayo kajing pangyepet ha kani thang kasin ke basau jong ke sora international half marathon kan sedang ha ke sisa jang tanwan ha ke ba kindan sipo jar san spa mut kinang mare thong ki bani seminta ka Americom ke balabat Rusian kum ka world champion bat Olympic medalist kan penpu penpieng ya ketika lempung kum kanong sa khot song ba bakerpang General Secretary ka Meghalaya Athletics Association uba finally parian ulay thu ba ki jimpun kre kilaya saprang ha ka ba ya ki sopti t-shirt bat ki number ban pendat ha ka sadam sopti jong kinang mare on sedang sam nadu mentakasengi Susu ba pariat le thu ba kajingwan jom kini simbenta mata usnam kalaki sundat dapalat sawa jarmut habai ni jor bat ka ba ha usnam ubalala palat khana jarmut kini simbenta ki ba kantoblu ye ki official lakmi lenti ba kinwan ha katiga lempung menta ka kenti ha sora ha ka singi ko mare uba pariat le thu ba khatlainwut ki international atlet nabar kari India bat lain spa lain penyambut ki nongya mare na kiwi ki jila jo kari India kila dep ban penti kena ya kejungwan simbenta kejongki kaji mare akan sedang harapor sam siteng tik men step hak sisa jan ke banwan kita nong sosnong jom ka lang sti rim pendeng umyom kila ai kublei khatdu ringkat ki jing jau umat ya kan ni kai sports bapau nam jong kathang ka iba ihun kurba aku arsenam karta ka ba ka jingklat basendat jong ka kala pensa iki babun ha ka lengo ba ka jing sayong ki jingle buram ya ka iba ihun kurba kilatut ni ki bahiyeng ki parlok ki nongilam snong batru ni ki sports association ki bala nyutang ya ki jingkemau ya ka kum kanong ila kai ka badan sab bat kasamna ka basngurit bat babahaman sim ka iba ihun kalami kemat ka Eastern West Khasi Hills ya ka jela Meghalaya ki Lumpung ni mare bat football ha ka ba kala pawnam kum kanong up goal jong ka jela ha ka top sub junior girls ha ka Lumpung National Football Championship arajar khat khandai katu kuni ka khubor klakut ka blawan shapina ka Akash Bani Shillong Hakapor Prabhaji ini so pat Daily Station nak bentaki khubor ki banwan naka भाई
अब खेती में पानी